kubor nakaslem jong unongsan hima. Kadno kajing jong ki habangi pai hakayo kakot kamtam hakajing jia kum kan ka klam pandemic kalong kajing ka bakraw ki asya habang ya kendu no kapor isne ya kalong ying kajong ki ne ka basngaw lango kalong ba kum ki melegi badon hapo kabor jong sarkar kum ki minister hendai kim don kajing isne nakabanta kinong trey asya kajing pang kajing sitom kikit kli lut ki asya haman lakisnong Henry ha kajing ede bat kane kalong kajing ban pedap ya kalong ying long sem. Ye kumta na kajing trei jong ki asya. Kalong kajing trei ka basitom ba. Nei nakalyang jong ha kalong ba. Ngaken tu jur ya kasorka. Bakadai ban pai khmat. Nongkong kham tami ki asya. Ki ba peit na banta ka chongsuk chongsan. Na banta ka kot ka khia. Na banta ka jingbit jingbiang jong kilong ying ki badon hapo ka jalame khalaya. Ngapa ya kan ka kubor chak sorkar bat baro ya babat ya ka syuki minister kidai bandon ka jing perkhat lem ban kentiu ya ka tulop jong ke asya ladang ipa ngela sngau le ran ar hajar si benai we minister tang si senbam sya bat kaja ar hajar dong bam senbam henry kat bai ke asya baro si benai ai ar hajar Kesorkar kala pelek ranya lade lada kalong hakane kadur kemut kamdai kesorkar kaba syakri na mentau pai ba kadai kesorkar kabak sudai tang kanong pejkai tengah kentu ya kesorkar bakadai ban simkhia na benta kane ki asya ki balaya khi na kapor sakapor na mar ki dei kine ki batri sitom bat ki asya le se hapo ka jalame khalaya kiladon hadu andriu hajar praspa Bale si kinong hikai ru jong ka jalam hapo jong ki asya kidon kumbalai spa tami kabar pen sngau le ranya kesorkar bat habangi ong banji di kinong mi khmat kum ki amele lane ki minister ki ban syong ak suki ban pek nak benta ka baha ka miat bat hapa ki syong ak suki ki syong ak sorkar dei ke jingjit jong pat ba tengah kentujur ya kesorkar ka dei ban perkhat lem na ka benta kini ki asya ki bala trisitom ki bala penbit penbiang ya ka kot ka khia haman kilong ying ki ha ban tho kerteng nadong sedong ban ai report syaki PSC lane syaki doktor ne syaki nos ha ka ban penbiang nam ta kayo ka kot nam ta ka imlang saklang te kaneng yo i ki jing tre jong ka asya ngada ai khuble karpang bada ka mensim ka bak syakri ki para breu bat ka de ki jing syak kini ki asya ki de ki breu ki bat tre sitom hadu kata kata Teng wadia ka ying ka sem ki khun ki ktiru kila ino ha ka jing bun kam teng ki haban mare syaman la ki ying haba ki sem ka jing ka jing pang ka jing sitom tingi i bagine ki asya kilong ki batri sitom hadu kada kata habang apej bat ngenu jor khamtam hapo ka stit Meghalaya jong kini ki asya kidai ki briu ki ba i chisha manong ya ka kita ki parado prasnam ya ka jaj benriu lene bat kum kinong sang sinong hapo ka state Meghalaya. Tika basngaw lango kalong ba habang aya kendu i kababun kinong yalam jong ki asya haman lagi sinong hapo kane ka jela Meghalaya jongi kalong ba itulop ilong tang ar hajar. Te wat habakiyo ar hajaru bun bakim yo manlaw benai. Ladangi keny ar hajar si benai kalong tang nriu penriu tang ka chisngi. Te kalalong ka jing i beng ka sorkar ha ka jing edei bat ki asya. Namar ki asya ki khaptri sitom ki asya ban ya ki nos ban ki doktor. Ki ha ban le ra ya ki report ha ba ki kha khlung. Ki ha ban le ra ya ki report ha ba ki yap. Ki ha ban le ra ya ki report ya ki dikhot jong kano kalong ying chapo ki dispensary lane ki kenja hospital. Khnang ban ai jing khen ya ka jing don ki briu ha ka jing sem jong kini ka asya nakabenta ki briu ki bakha namta ki bayap bat sibun ru ki asya ki trisitom ban ai ka jing hikai nakabenta ka kot ka khia khamtam hapo kinong kondong bat teng wat ya karep karyang ya ka kam la jong ru ki haban ino te kalong ka basngu sen ha ka jinglap jonga ya ki asya kalong bak sorkar kala le ben hadu kata-kata Te haga ni kapor nga pa kajing snulem siya kinong tre jong ka asya ha kajing tre sitom jong ki bat kajing minot jong ki kiyo ayo so jong kajing bha
yo yo so jong ke jing tresi tom bat kilala ro banwan ra ye ke jing hikai ha ke jing de baka kwat ka khia te lana kaliang jong ke asya ngakentu wala kim yo ye ka tulop ka babiang wala kim yo ya ke jing dawa ka basisha khamtam ha ke jing ha ka bam ka di kibadon khun si phongot san ngot riungot ka we ke jing kadno ke jing ka bak sakri ki para breu bat ka de ke jing sakri yo blei wat ka bainong ka bambiang handai ki tresi tom dan nakaliang jonga ngadon banong tanggane ke jing kentu ba ki asya kinang tresi tom bat kumju yak sorkar ba ka de ban perkhat mardor manta khamtam ha ke jing ba ka jing ya kendu bat ka ka klam covid-19 khamtam ha ka jing ja jong ka pandemik bat khamtam ha ke jing ladangi pha ki asya tang ka bai skur ha ba ki late skur haba kisiu ya ka bai skuri ki kun sisnem kumno ka sarkar kam le ran tang arah jar ka ai tulok yeki kin siu bai skur dei kin thit khaw dei kin thit jan dei kin thit dawai dei kane ka long kita ke dei tang ka jingri karpang ublei ki asya kila ban yeng halaki kijat nak bentau paj bah ke ngadak karpat jur nak liang ka sarkar ngapha ya kane ka message ka sarkar baga dei ban sim khia mardor ban penkiu ya ka tulop jam ki asya khnang ba ka jing yap thangan kan nom jia hapo kan ka rilum khasi jongi bat ka state Meghalaya baro ka we